Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nakabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yasno but ka ICA. Uba Tito Starwell Khan ubalong unong yalam jongga United Democratic Party but UMDC jongga Sora constituency. Ulaong balada ka Kynnoh jongga Sengking atiar New Trap National Liberation Council balasyak henbe an persya uba sniaw bahalang dahar ubalong sumbut menteri rangba ka jela uba khmi ya katanat penroy sor kalong ka basisya kadai bandon ru bat ki Sakhi Sabut ki babiang. Hagajing ya keren bat kilat patai kubor uba khan ulaong bakat kum kajing yo I jong u shimet kajing Kynnoh jongga Seng HNLC kam dalong ke bakhia haduk kata-kata namar bakam don ya ki Sakhi Sabut ki babiang. According to me, allegation can be made to anybody, but proof should be there. No? If you have allegation, you should have proof also. So let the law or any agency take its own course to prove whether it's a fact or not. So by that, do you suggest or are you hinting that there should be an inquiry to find out whether it's true? No. That it depends on the government whether the case is serious or not. But to me, there's no seriousness about this.